Presiden jongkah Nyautrep Youth Council HYC hingin kemit ke Apu Pratere Ujilio kala penrem jor ya sorka jela halol kejingli athamula kebomsim lale bat kebomsim labat jala kular habakren bakikat tu katni kilat thai khobor ba Robert Jun ulaong ba menteri rang ba kejela ukon rat ke sangma harin kejingelang ulakren kilat thai khobor la kabaong ba sorkar kadon kambe laitli kabinet ban penyo ya kejingdawa jong kini kinoi kai ad hoc kibala dei hoc ban sya penkiu ya kejing siu ka bala slambham ulaong ru bakani kadai tang kam thok kam syukur bakani tang kam syet kala jong sorkar jela ya kini kinoi kai ad hoc uba Robert ulaong balada ka sorkar kamla penbe ya kini kalawai jong kisamla kanlong kabadum hadu kata-kata kalian jong ka HYC ni kong ni panpau ya ka jing penrem ke bejur ya ka sorkar maklia hi bro kawai ka bala ya le hamula ka bala le kam kai bat ka bala le kam ki ba le si ha ka jing long brung ni nomla chu ban pedian ni kami hi da ki riu rang ba ki ban keren rang ba ban ong ba ailat ni bang national meeting ada kabinet tang laisin bat ngin sa penbek ya tang kam jong hi bat om dei tang baki keren tang hakmat jong ki nong kai ha ka meeting ke baki don hari kimi ru na bar jong ka meeting ki keren ya kata ha ka media ngobleng yu menteri rang ba jong ka jela kon rak sang ba hadin ka meeting bat jong kinang kai umi hi daladi sha ka media uang ba ka sorkar ka don kam lai tili cabinet meeting ban pendet ya ka demand jong ki nong kai ki bala de hok ban sya penkiu ka bai siu le kata ka tulop la slemba ti henry barok ki nong kai kala kemen barok ki pajba kala kemen ba le se ka sorkar kan sa ai shisha ya ta ka jin penkiu tulop ya ki nong kai wat la kim yo le se kata ka e ka bakida de hok ka deficit ame ka deficit paten hari le se kandon kan ka jin penkiu ya ka tulop no ble kala don ka jin kiu ya ki mat ki mata kala don ka jin kiu ya ka kiying kisem ba kiaban sa ba tuwi yuwi henry kata ka ba kikular kila syong lai tili ki kabinet bat ka basnusi kalong ha baro lai tili ki kabinet kam semdon kanika agenda ni kam semdon kanika topik ban keren spang kinong kai kidon kiwi ki agenda ki ba ki keren hingi suwan penrem jur ya sokar ka bam semla bat ila ka jong kular ka bam semale ya ki ba ka bam semale ya ki ba laong ba ki di benda, but ngin suya hap ya kan lah, dan ngin pek ya ke servis ke bagi nong ikai ke lai, dan ke lai pusmen dan lai absan, susan, terter, jadi di servis ke bala dunong syah tu kata, ya ke bala ke lada ken bah ya ke jingyo, jong kini nong ikai li ke bedang sujon ya ke ad hoc, lesing gila benong watang ya ke minimum wage, mo ke ba poi ya ke lai spa, penkah tam mentah. Lani haki on skill tapi ku mungkin kai le singi labong ke ladi skill kamsem lapoi kata ke jingsiu ti kan ni kalau kai ke ba du jeng terman bat kumba ong ka tin ba pada pikwa ban penjot ya kan ono gajet penru nengkong penjot ya puli putih kan ono gajet penru ke ba jet nengkong ka puli putih kata gajet penru ka gajet penru ke ba jet to sumur makin nang le cepat lada kali tersikit ko jongi takiar nakadaw ba jing bombian hati jing siu kinoi kai mo pisu thu kolong ki kna school kin le kin yo na ai gata ka jing nang ga jing start lada kinoi kai kin la ban ai gata ka full commitment ban hikai bat lada ki haban ai full commitment lada ki haban sakhud kimdap so anuk sapi lada ki siu sanru hajar kata tang bai bamru mdap ki haban pet saki wi ki kam extra tikani ka khata ya ka education system hi pro koi kan bat kumbaong ba lada kila pentronya ka education la long ba pentron hi ya kari ba ka jam hi bro koi tikai ka agenda ka hidden agenda jong government ba pentronya ka education system jong ka jela lada pinpet ba ya ka index hai kini kisan senem nim yo isi simru ba kadon kata ka jingkiu ha ka puli putih ha ka jela kadon betang ka jinghiar na ka we ka pos ha ka we port na ki we ji jinglum jing ken che we ji jinglum jing ken bat la jan borok san senem kinoi kai ki la ka di ad hoc ki la degi ad hoc la ni cases ki don ba ya ka den jing ki ti kan ni kalong kai ke bapet susi bat na kalian jong sengi wan hang ni mta ban ai men sim ki ni kinoi kai bat om ni tang ban ai men sim riban ya dawalang bat ki ya ka hoc om dei tang mta jong ki henry nam ta ka hoc jong kalawi pernah jong kari ba ka jam ro hi bor ko kembang ong ba ada ka sorkar kamla ban
ai ya ta ka bha ka bagi noi kai deserve la ni ki de hok beliau ka lawi jong ka ri bekerja melu ki berkui ka don ha ko lu au blei la da ki pet bha la da ki kandok bha ya ka research lap jan bun ki school hasab pan nong ki de ki ad hoc school ki de ki associate school ki ss ki deficit school ki dunawa but ki school government le na itren bom don hiru balik no la da pin ha ka embus result ka ba dang chudep ki balong ni kong du ha ka jing long ba khadu ka de ki school government ka fill percentage ka jur ha school government ka ba ki ka pass percentage ka kham bha ka de ha ki ad hoc ha ki ssa ha ki deficit school ki lada ka government nga imat ka don ka agenda ka ira ka halindat ban penjot hari bekerja dulu joni na ka tahu ki dia ya ka education system but lada kan ni ka trend ka beteng sasan senem na try nginum kendit ba lada ka literacy rate ka dia nginum kendit ba lada ka jing yo kam yo jam jong ki samla ki jongi ki company bo pero ka dia nginum kendit ba jing yo puli ki samla ki jongi aki tenat puli bopero ba pau kan hian ni nom kendit na oblei la pentronnya ka la pelannya ka ban penjat penpera ti kalong kai ba sungsi do ta bat ni dawa na kalian sarkar ba karade ban sengek mador kan ni jing ngale kam kai kadi ban sengek mador kan ni ka jing ya kular batang hapo sibanai la pau no kata ka thok pa skor ka jongki kadi ban sengek mador kan ni ka jing le mina ni pinoi kai borok but kadi ka kam bakin sim serious ya kam obli ka education kadi ka benta ka bah khmat kadi ka top priority ha kan ko sarkar jala barla da pin pek ki wi ki jala le bat hidon tentri kum dali e ki sim ka education kum ka top most priority kat ba hangi pat imat ka top priority kadi ka tamasa kadi ka jingya bam pisa na construction work kadi ka bat ki wi ki bom tei ya ka ri ba jam ro jongi tinggi dawa nak sarkar bahkan sim ya ka education kum ga top most priority nomor ka de hok ban yo ya ka kadan bat ni dawa ba kini ban fulfill ya ki ba kula rang ba om de tang smart jong kai kala kula smart jong ba bubun balang na oble pi keren ya ketiki ke assuran ke jong ki khmat di media ki habakat menteri rang ba ula assure khmat di media bat menta kampo sanu kala long ka an act of betrayal an act of betrayal dan kata ka kam set kala ba nginom la ban pediang ha sansar pa ba la no dei tang ba ong ba ban penrem ngasu ban ong ba nila dei ban sim nila dei ban sim lani la dei ban declare ya kani ga kam jong ka sarkar ba kum ka kam thok kam sikot lani ka kam set kala ya kino kai no le kila kular ban le ban ya song kita kilai tili cabinet meeting hari ki sam ki klim samale ki tang ban penrem kam biang cho tang ban penrem kala kambiang su ban ni habban ong lo la habban su kenya ki tang ki ru hok du chukot no beli boong do menteri bang ba yu kerana kamat do media apa belum lain tu kabinet bakin pas ni kan bila dah kata kami kita kai bila dah kata ni nak tahu lepasen kita penrem jur bahaya kan kam bat ni dawa anak sokar bakal diban rectify lah dengan konbeng yang kamador amar lada kan ni ketren ka continue kembang ong pi kalong ba kata kalau we jong ki samla pule jong ki hakaleng jong ka jalai ber kuwi kalong ka badum hado kata kalong ka basniu lada ki samla mata sedang banlek itu government school lada pi the fill percentage kalong horrible saya ka lab khambun ki ba feel ki ba pass ki school sokar but ka jing feel ka poi 70 don ki school 80-90% kita ka jing feel ki government school kalau da pile ben saya ki SSA teachers pile ben saya ki ad hoc teachers saya ki deficit teachers nak try by next 2-3 years yung ka SSLC ka feel percentage kan poi 80% kalau da kala poi sadu uta tinggi kala adi ka jing penjot ya kari ba jam ro lamar kumbang ong mene ba ada pikwa ban penjot ya kari bekerja beru nakong duk kedia ya kan punya bat kini ki beru ki le thik ku